Shibenta ban pentikna halor kajing yat bet yat renti jong kajing pentrei ya ke Greater Nongpok Water Supply Scheme GNWSS kabari ke scheme JJM balamang pisa haduk kumba shispa lai klur lingba ke Ministry of Jal Shakti jong ke Sorkar Pedeng bat kumjuru kajing penmang na ke scheme jong ke Sorkar Jela. Wemeli ke Nongpok uba Amirul Bonds mentang sengi ke khat santrik nai wing ulalum da kajing yelang ya ki officer ke tenat PHE bat kumjuru ki nong yelam shnong ki bahap ke Sor Nongpok ban ye merjing mot ahlor kajing pentrei shat ya kini ke scheme sam bethamai jong ke Sor Nongpok. Hadin ke jingelang merjing mot ha conference hall jong ke DRDA na keliang uba Amirul Bonds MLA ke Nongpok ha ke jingedon lang uba Ayu Kurba executive engineer ke PHE Nongpok division ke officer lembat kinong ilam shnong ki lalit ru ban jurip ya ke jaka belashna ya ke treatment plan ha ke shnong maudiang bat lingba ketika scheme shen ki pai ba nong shong shnong ha ke than Nongpok kin sepahu Uba Amirul Bonds mula pentip ru ha ke tiga jingelang kabala pelong ha ke conference hall jong ke office ke District Rural Development Agency DRDA na kaliang jing kinong yalam shnong kila aimen sim halor ke jing pentrei ke scheme bat ki don ru ki bala penpawi ke jing ke jong ki bat kumunong mi kmat hi un se shimkhia ban yele kat bala ban penbiang ye ki tiga jing duna rengkat bakatanat PHE baka Sorkar Jela kenang beki pai ba kinyo jing mentoy. ऊपर नहीं चढ़ सकता है हाँ ये मजबूत है नीचे जो आपने बेड देखा सर वहाँ जाकर फिल्टर बेड में जाएगा तब दोनों CWR में स्टोर होगा। अच्छा फिर वहाँ से सप्लाई करेगा यहाँ फिर बाद में CWR वहाँ से क्लैरिफाई आपने देखा सर इसमें पानी पूरा चैम्बर मशीन होगा मैकेनिकल पार्ट ये पानी को रोटेट करेगा जो भी उसका डस्ट गंदगी सबको साइड कर देगा। Nongpok division ni ju review hi nang kapor ni ju one site nang ta ka physical progress hi kumbala on ni isara mel ia kalong ba klapoi hadu kumban 2% ni ye te menta ka jing pen sesa jong ka technical part kalong ka distribution line namar ke babon hi ki top hagi snong iladap te gisa astang ka to kan itali ki ban sedang bat ka distribution line te nang sedang hagi ni ki bana ki banwan te ka technical issue menta hi ka ba ya day bat kani kalong ba ngin pen dap kham kloi kani ka TP bat lagi install ki machinery seperti bat ki equipments te nakaliang joka department ki ya persyang hiban monitor na koi ka pos ka wei te lingba ka jing shim review jong i honorable MLA kalong ka igi ba so comment ro na marka khatik ya kamen sim jong i bangi haban pen dap kloi kani ka kam te ngiru ngin pressure hi contractor ro wonyele an pen stat kani ka kam te tangki ni kentien publish bot yo kani kalat ban cengok ban one page ya kajing penteri kam ya kene ka scheme jong Greater Nongpok Water Supply Scheme nong ba jong scheme Jal Jeevan Mission jong ka Sorkar Pedeng ka Sorkar Jela ni ai kublei na ka benta jong ka office jong executive engineer jong ka Nongpok division iba kurba ba arani kumci mentah ni ngidon lang ba red surong ba senong jong kene senong mau di ke bagadon kene ka treatment plan ka ba dan kita lembat kene ka form ka ba pentre ya kene ka kamru ke BSC infra
ban mening la yo ban review ya gani skim aga jing don lang jong ki rang ba snong jong ki snong ki ba hapo jong kene kanong po town baro kowe ki babun ki la yo poi la standard do kane ngut ki pam la poi li yo ban review jing ya jong kam bat ba hadin ba yila yo sngo na ki officer na ki firm ki ba putri yidap ki so komen ga kraw bani i ba kane kam klaya state kat bala la sha ki don gi jing ki jing thut ha gi jing putri ya kane kam na ka liang jong ki daw ki babun ki so thu ya kata dan rengi ai ngu yu bule ba lo pli ka lat ha ka ba kane ka skim la ya chakmat but kalong quite satisfactory na ka liang jong aku MLA ni yo ban budin ban pentikna bagane ka skim kan dep kloi kat bala kumbala am so thu ka overall progress jong kane ka skim ba kawai ka bala ka jing penmang kala pala cispa ini kelut but overall progress jong ka kam kalalong apedeng kan rupo ban 100% dang hapo ki sistem tam mentah ki bala sedang kene ka kam tinggi penpau jing songu na ka benta jong departemen ki bala monitor bahai ka kam men supervise agar kom ka bedeng badru kumju ne ka farm go pentri kumju ngai kuble ye ki dor barsnong ba pher ki ba sayo ya kene ka umbam di nang ba jo ne skim ki bala ai ka jing ya trailang menne ga review meeting ru ile yo sngo ya ki jing ai men sim ki jong rang barsnong ban trailang ba ga ju por ki don ki mat ba ki pni yo sngo ki issue ki jing ki don ha ga ba na ka liang jong yilang baro po ko meeting ile ka bala ban address ki ban penbiang sispa nak sispa kamlong go besuk kindon hi gijing dona ne sai den dekat bala na kaliang jong ngau MLA ka department ada ka sarkar ya baro kowe balang komit na kaptaban pentikna ba ka umbam di kan poi se kilong jing kilong sem ni suthu ka sornong po de we ni snong ba kerdu ko ka dona ko la sisa ki skim ba pher islam ki bla dep dan re da gijing nanang bun jing nong song snong ki population nang bun ki longying ki nang bun ki officer kar ki nang bun ki dukan ki nang bun jadi tagadaw ki school ki nang bun pat ki pun kini ki demand ki don deding tagadaw ko bagani skill mai lawan pat ingi scam bangi kerpat ki pat bar ban yesha adu ban dep kenang ban la ban piti kena ban ban poi ki snong makin la ban kam ka tagane ka jingi kendu ulang da sing adu review meeting ban adu menta bangi ban one page one jengok ya kene treatment plan kene gidon menta gede ke TP treatment plan ya ka baga kam hang ne ro kala ya chat ni i bangi lap tadi jong ki khmat kalong satisfactory bat bangi scam ban la ban pendep kloi ya kene ka project ke berokoi na du ka mainline ka intake nang ta ka TP hang ne nang ta ki CWR nang ta ki ni ki zonal ki badan ha ki snong ki repair nang ta wat adu jeng penpoi ya ki pipe haman lagi snong nang ta batru saya ki tliwing tengi kentu saja sen bagi snong kin ai ka jing trilang bat ka departemen bat ke traktor ke pentri bangi scam kalong jing montoi na kita bubun bala